Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ya pi ki nongpen, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jylla. Kublai. Nonghikai ki badon Hapoh kalama jong ka Meghalaya Progressive Special Educator Union mynta ka khat tarik Nailur hajar puar kilawan ban pynpaw paidbah ya ki jingdawa na ka Sorkar jylla lyngba ka tnad pule puthi. Halor kane ka bynta na ka liang ka union kalawan ru ban ada ka dorkhas hakhmat Myntri ka tnad pule puthi jong ka Sorkar jylla uba Lahkmen Rymbui. Na ka liang ka union kala bu ya ka jingdawa khmat ka Sorkar maka dei ban Pynlait no ya ka Tulop jengki ka badang sahteng naduh benai leber hajar puar. Kini nonghikai kila bu po ru ya ka Sorkar bahkan le Hapoh kalai Sngi lam kumta kimban se ban sim da ka sinjam ban pelong da ka jingyaki. La ban kedau hang ni bakini nonghikai ki dei ki bahap ha ka kerdan ka bakham kerpang namar bakidei nonghikai ki bapet ya ki khna ki badan ya ka jingduna ha ki hakhmat ki ban nadu ka kelas 9 hadu ka kelas 12. Ki special educator lani ki nonghikai ba kerpang na mynta ki khna ki ba don ha ki school ba pher jong ka Meghalaya joni. Kini khna ki thop i khna kelas ba khandai but hadu ba khat. Te ya kini ki khna ki dei ki khna ki ba don ha ka jingduna ha ka hakhmat. But ki don Hapoh ka jingda jong ka RPWD Act ka an ka badai na mynta ki briu ki badon ji du kha duna hakhmat na du snem ka balak thamai biang bangi khot ka hok jong ki briu ki badon ji duna hakhmat hajar khat riu. But kani ka scheme ka dei ba kumno bang kiru kila hap ha kani ka at ki don ki jingda ki ba pher ki jingmin toy ba ki yo kamram jongi kalong bangin ai ki jinyarap ya ki nonghikai ki ha ki school ki ba pher ki private school lani ki government school ju kumno bakin yo ban hikai ki ha ka ju ka classroom kum ba hikai ki we ki khna ki ba ki don ha po jing pe jungki baro ang mynta hi ni don kumba khat san ngut habo po baro ka we kari Meghalaya ti ka kam jungi kalong ban ai jing krisyan ye ki no hikai ba ye ki khna ru kum jo bat ru ha ki district ki ba pher ti ni ai ru ka jing pen kop bor ya ki me ki pa kumno bakin pen he pen san ye ki kumno bakin ai jing krisyan ye ki ban pen slor ki bakin don pe ha ki class ha ki school but ban ai jing tip ya ki nonghikai ba ya ki school pher ba i me ki pa kum jo ba ki ka scheme ba pher ka don khamtam Hapoh ka ki boards jong ka re India hi kum ka embos ka ICSE bat ka CBSE baki khnang bakin i no shitang ya ka jing pule juki namar baki don bun ki jing yaram bat ka penjin sur ya ka ha ka an jong ka RPWD an kumno bakin tho iki exam juki bakin la bat kam pen suk ru iki bakin la bakin kiu shaprang for example kum ka duksa ka long kum ya ki khna ki ba kham tlot ha ka jing kheng ni don ka ta ka special mathematics bangi ong ka ta ka jing kheng ka ba kerpang ka ba nila ban le da ka low grade ma sane ka bor jong ka long tang kumba ka kerdan puli khat class 7 but kum ju ru kum hi ki spelling mistake kum ki haba ki tho iki sentences ki long ki klet tu kum hini ki jai ru ni don ka jinyarap ha bar khoi ki bot ki badan Hapoh kari India jungi i te kum ta ka on tang kata ni ai ru ki awareness program ba ki jing tip ba ki jing shai ba ki me ki pa ba ki khna ba ki nonghikai ba ki paralok jungi ru baro ba ki bayang ba sem ba ki briu ki ba ya ka kam snong kam thau ba ki ba ban ya ka bor ru kum ba kin ya lam lim ti ban pen shai ki ni ki khna kumno bakin wat ikitaki kijingyara pangiyot ng Sorkar kung paidbah baki scholarship. Special educator mo on the inclusive education at secondary stages. They
ila sya set tulop mentala dan rumah ndru benai te tulop ka khadu ka bangiyo ka din hadu benai February nadu March hadu menta ka Sngi ban chu ong no min pat yo tulop jongi te mi la le mi pynpaw jing susi ka khra mi pynpaw ka jing snow sya kantat ban chu ong no na marba ka kam jumi ka pe ka basuk ka kam jumi ka di bangin hable chiki remote ki kendong ki kinshot jong ka naki district ke bagi sya placement ngejongi te ngim sya place ke maki block ngi sya place ki district te ngi bigo village ki kenja ki kendong kinshot jong district ba ko ka kta ba ya kali kawan ngejongi te ke jinglut bu ka di ke papun ba te telara ka Sorkar kampala ti Tulop jongi kamtam mentala andu nai te kalau kejini aku bakal si bunyi kumdu pendap hingsem kali kawan kejini bak kumdu begini tray te ngila lit kerpat segi Halor jong department jongi ngali nai director jongi syai deputy director syai what is chief secretary jongi lale syai minister beram jongi jog education jongi lale kendai islam yo kan ngono gata ka jubak mo ka kin ong kin penkeluar ban pelajari Tulop jongi di kerpat tak kecil surit ya ki Halor jongi ba sobha bakin pelaj nai Tulop jongi naduh benai March hadu yung benai August lat kesau keluar ke Tulop nanti kena kai sese tega belong basong si kena tu belong ba kena kai bang kena kin cer de ketor sung Meghalaya jongi beli klem yo ye te apa ni mi ro kamdan gono jubak basai dan nak yang special de ketor si Hapoh ke union ke Meghalaya progressive special de ketor union tingkir patch ke bor be Halor belong bang sembah pet lambe ke cinge jokino hikai tak special de ketor nomor ki kidil barki ki haptre ya kam jiki bade nam tagi khna ke belong ba dan juduna hakhmat jiki belong ba kimlong ke belong lam kiwe na boram e kima kimlong kiwe ki khna ki dan la jong cinge akamat jiki te ki dan plan jiki cinge akbar berkhat jiki ke ba imlang salang ro kantat ke ibanya ki te kino hikai ki hapan be ki manna katio kalong bala aman ke sini dah pedang Tulop berbahlar dekat buat cinge baik ki nonghikai jadi sen nak yang kayaknya ni kerpat berbahlar belum masbah berped yang Tulop dan pelat yang Tulop ada kini si mynta orang kerpat berbahlar pelat yang ke area nomor kita pelat tu Tulop komlong kerpat ke area berbahlar Halor kena lada nak yang cumi ngila persang panikiran si balda bro ngila to steam der ngila ai stisha office belum puram jong minister ka pule puthi jong ka Meghalaya jongi jylla Meghalaya jongi tinggal ai kistiki ting berbahlar naki gila pet ya sep te ai can discuss pramaki tela da kamdan kana no response na kalian jongi ngimban se belum hawa kwi gila pinti kum garti sensar india ada kam jongi belum hab ki hab ne ki deng hab champan mor andre bar na kong hi ko burami berbahlar subha plat ne Tulop dishput. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.